Haka jing penha perda jong jing lekai football balap niat da ka Umling Sports and Cultural Club. Haka khat khandai tere ujumang arjar arpsan. Lai lekai hapdeng ga Jojua FC persya ye ka Local Taxi Nongpo Association FC. Haka ni sngi lawan ban penha perda ye ka Lumpung lekai football da uba Meral Bons im UMLA jong Nongpo constituency wala sya khot sung bha ban long kumukongsan. Nang ta haka jing don lang jong ba pendap lang walang beri presiden jong NPYF Riboy District kumusumut kongsan uba komenson walang orang ba senong Umling kakong Merila lengdo beri presiden jong seng long kemi senong Umling kinong ilam senong kidikot jong ketiga klub ki riurang ba ki riu it football nadu ki hap ki barit hadu girang ba kilawan poi ban saki yeng jing lekai final hamadani lekai jong senong Umling watla kamadani lekai football haka ne senong kamdei kamadan kamabiang Hendrai kirang ilekai nagi tiki arteli ki kunhon kilai persiang bansai ilaki sab ilekai joki. Haga jingi kun kirang ilekai ke Local Taxi Nongpo kila tep shuai ke kol ke bandengkong Hendrai ke jing tebit bar ke jing tristom jong kirang ilekai ke Jojua kila yopat ban tep hadu laikol bat kirang ilekai jong Local Taxi Nongpo Association kim siam lala ban penpai kala shu ya ke kol bat lengba kita ilai teligi kol ka Jojua kala ra ikanam ladu bat ra sendon ye kesong pisak ba saupo hajar tengkar rengkat ke trofi bat ke Local Taxi Nongpo Association kum ke kenhun ke bawan baar kala yo ban ra ye kesong pisak ke baar po hajar tengkar rengkat ke trofi Wespinu tok Ini umir om nak kaya tu sir om ni fast press kilok le anjir ni press Local Taxi le. Ini juga. Ready mo? Final hagani gaski keli ki arli ki tim kolong haba phimi nagane gajaka menta gaski ba philik phai lagi jong gi ying gi sem gi jong phi kai ga khubor phinra nang ni lashai lashisgi phinlong ki nong shong shnong ki bakumno kum gi khun samla ki bade gi players ki samla rangba ki balong ki nong yalam ki nong peniat ya kini ki arli ki tim gide benshim ke jingkit klik na ka benta kalawe ka pernai jonggi kun samla gi jongi namar kata kum ki samla gi bai ka e ka bangadon ban kentu ban ai mensim na ka benta jongpi haba phimi na ka de jaka ha ka de sngi ra lem ye gi khubor jong ka jing ya i ka jing ya teli ka jing long ka we ka jing pendem iwe bat pinra ye ko khubor ka babaha lengba jogane ka tournament ka bala penlong ka bala penkut hagor kom ka ba internet ka jingle kai ka ba internet ki samla ki la pen i lagi jong ki sap ki phong ki jong phi bat nginge scam ba pinra ye ka ka khubor sa ki snong ki thau ki ba phi phin salit bat bagin long ki nong song snong ki ba tibriu tiblei namar kata kum ki nong yalam hapo jong ka klub kumju ngasngoban ai bensim na ka benta jong phi ba phila penlong ya ka ne ka tournament kidang don kiwi ki bentaru ibakum ka klub lanik association kidan bentrei na ka benta ki imlang ka salam kum WMLA jong phi ngidon rengkat bat phi na ka benta gi jing temu ki babaha ki ba phindon nang ne sakmat ban peniat ya ki program ki ba pher nalor ka football ka ba piniat menta sa giwi de ki awareness program kala bende saphang ka jing kerni yau drugs kala bende saphang ka songkha khna kala bende saphang ka jing kerni ya ki jing di pembuat ki ba bunrukom
kala bende hapding ke jinglong ke jing im ke babah ke imlang ke salang Emily Dongti itu dangkat bati kum ke klub bapin penlong program ke bapher ban kentu yagi kun samla apo ka snong ka thau bakin long ke batibriu tiblei ban light ne ke jing milen ke besniu namar kata nong snong ke bi agane ke por kasim yagane ke kaburu naga benta ban aimen sim ya ke dor bar snong ban aimen sim naga benta ka klub hibaro ke wi doi ambat ba bakam sakman ba ke jing lekai tuan ni ke jing ram ke jing job hernai ngani to epi mapi pilong ki nuksa jong kalawe jong ka dong riboy to pin trasitom to pin minat haki snong di jong pi haki ying di jong pi ka nuksa ya ki para ka nuksa ki persa ka nuksa ya ki nong snong thau paro mangi ki samla ka dong riboy ka dei ka dong ka bala pau bha haki jing lekai sports habagi pai segi football hagi pai segi volleyball ki gymnastic kino ki jingle kai na kepat ya ki prasamla to pintra sitom met patsi hagi jingle kai hagi jing nang jing start haga pule ka puthi banwara ya ke buram haga district banwara ya ke buram hayeng asam manga mapi hilong kita ki agent of change kita ki non penkela ya ka imlang salang kier na ki jing di buah kier na ki jing di basneu kami ki pa ki hinan ki para ki badan hak na madan pelun to pintra sitom bangin kier na ki jing di buat kantam mangi ki samla ka dong riphoi ide ban yang skam ban yele persya yang drugs udai kabi jong ka tat ban reu drugs udai kabi jong ka lawai ki khon ki pi ki jong ni na kerpat ya pi ki kami ki kpa to pin snang le jong ki khon ki ti pin pat permani ki mengilang paro hapo ka dong riboy yin ra ya ka dong riboy kum drugs free Admission open Kapetar Kema Model Degree College Riboy District ka court admission na kabenta ka BA first semester ka lat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number praiwe laiwe pranot sanar khandai not lani pra lain nyo not prasan riu khandai san kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera ka ba shispa iwe refurbished laptop but desktop phun hau number praiwe layar not sau pra san sau lani pra lain nyo arnyo sawar riunyo Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pranyo laiwe khandai riuwe arnyo lai